parlok ha ka ban gong agi pan pau ji sogo yu blei ha ka ba sai sian pat ula pan disha big ye phi ban kom juru ayagi gi iwei pei wei te tang baria so halor ka de kubor bran gila bare shakati chaka abad ilai thuri kong hasha bikini ki baro sapoi ilai thuru bai khon jogi ilayo ina ching pang ka wat ki doktor ki klak lumar dabar ba kalong shisha ke ka ba lisi ka ba kimpan ju shap le ka ba kimpan ju mat dari kimpan ju i hapo kadiga ri ka si pe ye ke jogi ha ka ba khapat ka chu saw pit kum gading shu bi snam bai kalong sha ka bi shar khai ki yubat ki shu hap pe te pet sakhi ba pi pai ba bat kalong sha ka ba so pap ha ka ba kalong ka bi ka ba dok benta kadon hathbir palaj im bela ki jogi khon ha ka ba argot benta iwei dar po ICU pat iwei pat idon de ki pang khle ka ba shu ring ka ba shu kar than ben bat benta le ki doktor ki ong ba wat ka shiliang ka bat obla shu bat pen ki te pet ni ba pi pai ba khumle shpot khumle ki te kong mo ha ka ban kong ni pan pau ki songo yu play ha ka ba ula pan sham yangi bi phi ha ka ni ka por hang ni ha po Nazareth Hospital te ni sokhia ya ke baca ya ke balong ya pi tam ki pai ba ki chutip na ko upor chu ko pat haba kinu ki jai ki khlong khna ngim la pan sha te ka baning kong e ngam la plam no pan pau ko je song e yo blai nong bu nong thao mo ya ka ba blai la don ring kat bat nga ha ka ba nga long kum ne man ta kum ba nga long te lang ba da ka jing sumar ba ka je don ring kat hi ka jung u bat kum ju ro ka ba ar nga ai khub le ya phi mat ngak dang so phai phi mo ba phi la kloi ban yo snyo ya ka jing kor pat ka baret jonga hoi nga tep ba phi don ha pedeng ka jing bun kam han dei phi la kloi bat phi la yo snyo ya ka jing kor pat jonga te ha ni ka por nga don ni ka jing seo si ka jing so thang ka man sim mo ka jing so khus lai na mar ba hoi ka jing long jing em ka jing na do i mai i pa ngi don ha pedeng ka jing long dok mo te ka jing sham jing e junga na do por badang khana angi don pedang ka jing long ke badok ka jing em jangi ka baman ka sngi te ngi atrai ngi shu ya rap bai nang tangi shu bla bai ngi shu em bai tang ha ka bla sngi te hoi bla man sngi man step ba man met kam tai te halor sa ba ka jing e ka long kum tai ke namar ba ngi ke badok ba janjar mo ngi sham bai kum kane ka apot te im ha ka belas ni te shajwan bai shipang ka jing stom te shubu da ngi shimram na ki bai ro tang na shi jakam pat lai te ban sa shi sen te ngi ha ban shim biang itai khon balai ro idon ka jing pang mi snam bai dang na khmut na khmat ken ilong ba kham phalla kham pher ta ha po gishnang pat jo yo i ken itu i khon balai jonga ro Kesi stom bondok yang i don ka jing pang mi snam bai dang na khmat na khmut ken te ngi la pha kami ung tu bai long baca umat ung tu long ka ne ka nyu mat ka long ka ba kam ka ki hap lut ken ki long ba prum ba saw bai ta te ka ne ka khmut long ba mi snam bai ka dong prum bai sha do sha po bai i ma ba ken te ki doktor na ni por ba kajan kong kajakom no kata ka ba sayo ikun ni ta jing pang ilong bai ning kong te ilong bai gu jing pang shiet jer ho yum tu te hadin nang ta ba de ka nang mi ki si ki por ba de ki mi prom bai kene ka khmat ken mi prom bai kene ki khmat bai baro bat harum bar haneng te hadin nang ta dala mi prom ba de ki sa ha bai ken kene ka nyu mat te dan chu yu mat te hadin nang ta ila ka dala suma dala kham khoj ba de i mi biang ken kene ki nyu mat prom ni ko kami sa senam kami bai ki mi bai bas ka senam te ki ong ki doktor na ni grem ki pha se go ti ning kong apor bangara ning kong king ki pha se go ti ong ki ne ta ki don ki jimpang ba phla ong ta jimpang ba phla jimpat ji ir ko mata jimpang ki pat ji ki doktor ha po ni grem ki sen bai na uwei doktor chu wei pat doktor na uwei doktor chu wei pat doktor ki ba bun ki doktor ki bawan pai ye ta kun jonga king ba mi snam na khmat na khmut ang ta ba de dangala yo ini ki khun ki ba sanrap nga kha sanrap hoi te ki tar ki ya stom bai ta i stom ita i ba sa hang ne hin ta ba dan ICU te nga kum ki ba duk ba janjat ta mo nganom la shu kin ban prakhat lam da jaw ki mat ha ba ma prakhat ya lam ki jong ki khun
ngela pun i pa jong kun lung yong ba ong kat kata ka ching e tengin yo na ai mo te ba bangin lai phai noi che yeng i pa kun lung yong kum ta tang ba ki doktor kim sha kin man ong ba lai phai che yeng ha ba ine kun kan dang biang ka por te mo te ta ka daw nga sam ban sia ban pen tip cha phi ken teman mata beran ngaki kon bara orang ngot te ita ikun ba the ICU kamon idon ka jungpang khlai nang ta itu iwai ru idon ka jungpang ba mla shu ka ban khi ikti ki chat ken namar ba khireng kamu tim dan ai syuram ta pisar don shu re ngi don satang san spai bat artat ro nga perkhat ya lagi jong ki kun hayeng ro ikun badang khalai snam padap menta i ba kli hi te hayeng hasam i trai ta halor sanga don ki nyang sautli te tang ita hi ba pej ba sumari para nang ta ba ya ai bam ba wat ki jhur nyang ki gumtu hayeng menta ki khun jong ki bre ki lai kai ki don ka por ban lai kai shine shatai hinde ki khun jonga pade halor ba lai school sngi mo dang shong class 5 menta snam ta khun maning kong te lai school sngi te man step ru ha ban lai tong chiwa dalawai school ha ban lai wat jas nyang ha ban yum tu te kat no kin namar khna po jong ka khalai snam de ki dang don hi ka por ban ya le kai ban kita kwa ban long ki par kena ke oi kini ngaso thu bai kini ke baro ki long ka ba ublai ula thau ki jingpang tamo te ngarungan chi hun bai ngan chi pudang bai ken kemudian kita argum tagi kun ne wei pangklai ho iwai idon jingpang khlai nang ta iwai pade idon ka jingpang ha ga jabing tade e kingan siu la shai la snien dala yo mi dala yo iu tengen siu da ka e kin ka daw sham jing e nga slai ba na ka jung long duk hi kin ha ba ublai ula kar khu yang ba la ai ki khun ki ti nrenga pade ha ka jung long duk mo nganom la ban pen biang e ki ban sumare ki ha ka por ba biang ha ka ta ga dawi pang ni kanu ba kanu sun ba kanu ita ba pang iwai baningkong itu ba baningkong kan thai ita la ayo khat bai snam nang ta itu ba khasan ra pade san snam kin san snam arpo pras nge poi perkhat re ban je kumne e khun jonga te dam yo jing ko ja do la shai la sngi te an le kum no nang perkhat shu phe e khun ba bre khun ba tip sngi jonga mo ta pot ayu kum dengan mat tang sisnam kam don kata ka porban sukban kemen lene kata ka porban ngin lait na gajeng pang yustom manusnam bai ni yai mat bai ha ka sisnam amduna shaka nyau prasing ni sa hospital kalau di warna hospital show way mental awal cibi yo la kadon sin ni la kadon sin tu fi warna TV yaitu ibai ngira na sin sajan te mental awal cibi hoi mentala ra sa itu ibai kam dai pi ka kam ka basuk bang mat e kijing e jen jara kijing em trong nglai sha ing ka ying ru haus nam aljar khat sau te kata ka ying ru ngam yo e shu ngam mi bai thli bai mi sa bai ha tang ka jeng pakhat na ka daw ka jing long duk hi hadu kat ne ka ban ma tharai ba ongum ta halor ka ba habang ni dai ki khun ki jong ublai te mo dang ni long ki ba pop kana ro ublai utan chu ki nya ki bre ki bran ha ka perthai hadu kat no kata ka jing e chung ki bre hoi te kat bala la da ublai udang ihun yang ban wu ha ka perthai te ngapriang bai ya ke ai ka ba ublai ula ayanga te mentar ngumpat di system ki tu ki ba ya the lang ki ong bai ong ki ong balai kong phi khu slide da phi khu slide than kum ne te ki ong ba
ki khon ki ya khus lai lang te ha ka por ba storm phi dai ban pan kemen ke nyo ki khon tang ba phi pat de phi ju don ka por ban pan kemen te ki khon de ken sa nang kham jon mo ki ong bai kum ta he nga pat de ngam la sha kin na man nga pang ga man simจะฟิกว่าเนี่ยบางทีปัจจุบันกันวันไอมันเสียมเกี่ยวกับผู้จึงรอยเลยเป็น ko nga kwa kin nga kwa ya kata tang bangan pelai im ya ki khon tang bangan jam no ki khon kin ngai te ga super khat ba ong balai nga bu jing kli hala de ong balai u lei hado kat ne lada kan long kum ne udang ihun idang imon mo ban bu ya nga ngasngau kum ba chisin ngala kum ban perkhat ba ong ga bha bangan yap no bangan im kum ne tada nga perkhat ong ban yap no ya la de ro nga sen ay ki khun kin haka por banga don kum ne mangaro ki khun kat ne ki sha janjar ki sha deng amo te danga la I le te kat no tam kin ka ยันยา jing dang a ka jing janjar jong ki khun ka perkhat ya kata เจอกองหากบันกองนี่ปันเปาก็จะสุกอยู่เลยบลาปันเนชมีพี่กองกันหัวปอร์ยินดับชาติจิงสุสันได้นิ่งกองพี่วันยาลามีแต่คนนี่ไปย่อยแต่จิงปังกับว่ามองไหลสงบปัจจุบันบรรดาไหลวันยาลามีซาอีไปคนเดินไปซียูคำเดียวกับสุกมานาลูกคนนี่บัดงเรียนตั้งสาวสันสนามกิดอนฮับฮอสพิทอลสักกี่คนกี่บ่หายยังรุกิชิตอมกาข้าวไปกี่รุ่นดอนมีเต็บกองกำมันเสียมกุจพีกับปังกำมันเสียมกุจพีกับทางถึงอีกระปาดีไปบ้าบสงบภาวันเป็นเล่มยี่กองกี่คนกี่จอยกองวันบูชิงรอยวันไอมันเสียมเล่มหังนี้ปนนาจารัดอีกองอีดอนเป็นกี่จิงดุจิงกันแมนอีดอนเป็นกี่จิงดุมันเสียมก็มาอีอองมันเนี่ยยาอยู่ระดับงานดุอีคนกี่ปะบริวิจงอ่ะkita kikin tin kita pikiran kong kita dung saya gam siap ucungi hari ni kermen bait pat bah uble nam ino hari pi uble dan nasanda chongki kong tanum ja kalau basusi ipi bat fitip dia uble I kerpang I khana bat kaktin ke jong uble ke ju hikai ke ju bethai ini bah ya kita ki uble I kita ki uble tunju ipi kemudian kong nomor bau I ipi te kong nitip ba uble tip kambai ki baro lesiพี่ดูจิงกระแมนฮันเรียบลีกันน้ำลงกุบตาเดซี่มันตาฟิดันสังสันสปาฮันเรียบลีสับลีกิลาดกันตีพี่ถึงnegara pati ki para ki men ki para kasih ki jongวันเป็ดวันไอเวนเซียมและมีกองของเนี่ยวันนาซาเรตฮอสพิทอลวันบุจิงดอยวันไอจิงกระแมนน้ำมาร์บากุมบังยองกจิงเงินจาร์กันนมวันต่างให้ยิงจุยกองเดซี่ลาชาเดซี่กันวันให้ยิงจงยิงจงโนริจงโนhari habang ia dalam terkat pat kata kalong gabor pangilap ni le persya iki jing e jong ne perthai nai so si ko ma fiong so kon suat apa fidon chane mon jangai ni ki ba yang sam jangai na imei jangai ni ki parah dari tokom le le ble nam ino re phi ga perkhat ga sedai balan ki khun de ki khun ha yang bat ki khun dang de ma kap tam ga perkhat ka tai ka benta ba aba ka ne nang no finyo lat kum ki ban suma nang no ki ngan yo kalan haba la sha suma ta mo dangam sha suma ro kam long yo ba je la da long ka bala te nga ko ai kin ba gan ya rap dam daga kti mon ka kti ka dang kat ba kila ai ai fitashim sapan kami fishim ta sama ta kila shibun ta kom de shibun pi te ka tu ka bangi yo ban ai ka de ka barit nang ka barit kam ban ya rujar ko jing shem ko jong pi kam long e re ka de bat kadak ka bau ble don terkat te ka bangi la ban le te ki jing ki jong ple ka de ki jing ki jong pai pa te nang e penon buram yu ple phiru ana filami nang ne sibet pu jing doi yu ple pa ke ka borong ka bang persyang ku ple mara ka ba na ka ba tam te ku ple shibun ya ka por ki jong pi te ku ple e ji pi ble e jing ni te yang in ya pelong jing doi shopping let ting se phat not la ka jong mo ko ple shibun ki kong e pi ple kor ku pi ma ta ta